To ha kane ka por pat nga don ïa kaban ainguh ïa U Blei ba ngan wanrah biang sha phi ïa kane ka jinghikai kaba ngi dang sahteng, kaba nga hikai shaphang ki hynñiew tylli ki jinglok ban pyngam jyllop na ka jingim jong ngi. Kumba phi tip, nga la hikai mynta la ar tylli eiei na ka jingim ka jong u Naaman. Bad nga la kren shibun bha ka jingïadei bad kito ki points kiba mynshuwa, bad ngam shym la kren kyrkieh ïa ki. Namar nga ïohi ba kine ki jinglong kiba don ha u Naaman, u nong Syria, u briew uba ym da tip Blei, ngi i kine ki jinglong ki don wat ha ka jingim jong ngi ki briew kiba la shakri ïa U Blei. Bad dei na kata ka daw nga kren ïa kane hadien ba nga pule ïa kane ka jingim ka jong u Naaman. Nga ïohi ba u Naaman u la dei ban duh ïa ka jingkyrkhu. U la dei ban mih u briew uba sngewsih tam bad uba, lah ban ong noh, kan lehnohei ka jingdon jong u baroh. Ka jingkhraw bor, ka jinglah ban long nongïalam, ka jing, mo, kito ki jing, kiba khraw, ki potentiality kiba u don, ba ong ka ktien English. Kata kaei kaei kaba kordor kaba don hapoh jong u kan lehnohei lut haba ka don kane ka jingpang, bad u la dei ban duh ïa kane ka jingpynkhiah. Hynrei ainguh ïa U Blei ba u Naaman, wat lada u dei u briew uba don kine ki hynñiew tylli ki jinglong ki bym itynnad, pynban u la kohnguh ïa kaei kaba U Blei u kren ïa u, bad u ïoh ïa ka jingpynkhiah. Phi i, U Blei haba u pynim ïa nga bad ïa phi, u la pynim ïa ngi, hynrei ngi dang don shibun kiei kiei ïa kiba ngi dei ïa kaba ngin pynduh na ka jingim ka jong ngi. Haba nga kren ïa kane ka jingpyngam jyllop, nga kren ba ki dei ban duh jait na ka jingim jong nga bad jong phi. Nga la kren ha ka jingïadei bad ka kyrdan pyrthei. Teng teng wat haba ngi shakri ïa U Blei, ka kyrdan pyrthei ka dang bud ïa ngi. Ngi dang bat sah ïa kata bad ngi pynrung lang ïa kata hapoh ka jingshakri Blei, bad kane ka pynwit ïa ka jingshakri. Teng teng ka spah ka phew, ngi shaniah palat ha ka spah ka phew, ka wan ka jingpynwit kane ruh ha ka jinglong mynsiem bad ka jingïaid lynti bad U Blei. Bad nga la pyni ïa phi ïa ka jinglong ka jong u Naaman kaba lai kaba u hap ban ngam ka dei ka jingsngewsarong ha ka bor shipai jong u. Kane ruh ka dei kaba u hap ban ngam jylliew sha kane ka um, ba un nang ïa ka ban tip ba ym dei da ka buit, ym dei da ka bor, hynrei dei da u Mynsiem jong U Trai. Nga ïohi na ka ktien ka jong U Blei, khyndiat nga shu kren ïa phi ha kane ka por ba ka jingsarong ïa ka bor shipai kaba u don. Shong ha u kulai, um hiar na u kulai. U wan ryngkat bad ki kulai shibun, shipai kiba bud ïa u. Shaniah ha ka bor shipai. Bad u ïeng ha kata ka jaka. Bad u pyrkhat ba u Naaman un wan, un nguh, un dem ïa u. Nga kwah ha kane ka por ba phin tip ba ka Baibl ka kren shai ba U Blei um sngewtynnad ïa u kulai. Haba ka Baibl ka kren ïa u kulai, ka kren ïa ka jingshaniah ha ka bor briew. U Blei um sngewtynnad ïa kata haba ngi shakri ïa U Blei. Teng teng ngi shakri ïa U Blei ngi sngew khlaiñ pynban. Ngi sngew kumba ngi lah. Teng teng ki jinghikai kiba ngi ïoh ki pynlong pynban ïa ngi ba ngin poi sha ka jaka kaba ngin kylla sarong ïa la ka jong ka jingnang, ïa la ka jong ka talent, ïa la ka jong ka jinglah. Sha ngan ong ïa phi, haba phi wan sha U Blei, phi hap ban tip ba U Blei u kwah ban pynngam jyllop ïa katu ka jingsngewlah jong phi. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl, na kane ka kitab Ki Syiem kaba 2, ka lynnong kaba 5. Da phi pule na ka dkhot kaba 9 ka ong, u Naaman u la wan lem bad ki kulai bad ki kali jong u ruh, ba u la ïeng ha ka jingkhang ka ïing u Elisha. Phi, kane ka jingwan jong u bad ki kulai ka dei ba u don sah katu ka jingshaniah ha ka bor shipai kaba u don. U shaniah sah katu ka bor nongïalam shipai kaba u lah, bad u wan da kata ka rukom sha u Elisha. Ainguh ïa U Blei ba U Blei u dei U Blei uba pynduh jait ïa kane, u da pynlehraiñ ïa kane, u da, ngan ong noh kumno, ka da long pyrshah ïa ka jingmut jong u Naaman. U Blei u da ai pyrshah ïa kane, namar U Blei um lah shah ïa ki briew kiba wan sha u da ka bor jong ka jinglah jong ki. Namar ka Baibl ka kren shai ba u briew u long ba shrain, u briew um don ei ei ruh em ha khmat U Blei. Phi pule na ka Baibl, ngan shu pule phi khyndiat. Namar kane ka dei kaba nga kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi ba phin da wan sha U Blei. Balei ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u khlem shong da u kulai? Haba u rung ha ka nongbah Jerusalem, phi pule na ka Baibl, U Jisu u khlem rung, u khlem shong ha u kulai, u shong ha ka khun kada. Ka daw ka dei ba u pyni ïa kane ka jinglong ba U Blei um sngewtynnat ïa u kulai. Ngan pyni ïa phi na ka Baibl ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shai. Na ka kitab Salm ka lynnong kaba 33, lada phi pule na ka dkhot kaba 16. Sngap, ngan pule na ka ktien ka jong U Blei, u ong, 16 bad 17, u ong: Ym don u syiem uba lait im da ka jingbun u paid ïapom. U radbah um ïoh lait da kaba jur ka jingkhlaiñ. U kulai u long uba thala ban long ka jingïada. Lymne un ym pyllait ïa uno uno ruh da ka bor bah jong u. Kata ka dei kaba U Blei um sngewtynnat na kane ka Baibl, ba phin pule na ka Baibl, U Blei um sngewtynnat ïa ki briew kiba wan da u kulai. Ym dei da u kulai ba ngi jop thma. Ym dei da ka bor shipai ka jong u Naaman ba un ïoh ïa ka kam bah. Ym dei da kata, lada phi wan da kata, phin duh syndon ruh kata, phin leit phai ryngkat bad ka jingïaw. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u hikai lem bad kane ka jinglong ka jong u Naaman, ba haba wan da kane ka lynti jong ka bor shipai ka jong u, u don ka jingsarong ïa kata ka bor shipai jong u. Nga ïohi ba U Blei u da ïaleh pyrshah ïa kane. Khlem shai u Elisha ba un mih, u phah da u Gehazi. Phi, kane ka dei kaba i kumba ka long insulted, lane ka dei kaba u leh khnang U Blei. Ka long kumba ñiewbeiñ. Balei U Blei um sngewtynnat ïa ka jinglong jingim ka jong ngi? Ba haba ngi wan, don ki briew kiba shakri U Blei kiba wan sah da ka bor kulai hadien ba ki la aiti sha U Trai. Phi wan na ka background kaba biang, ba teng teng phi wan na ka position kaba biang, ne te phi wan na kita ki popularity jong phi, na ka jingpawnam jong phi kaba rim ha ka pyrthei, ha ka doh. Teng teng phi lah ban dei kiba kumta, kiba kumta, kiba ka pyrthei ka tip lut ïa phi. Bad hadien phi ïoh shem ïa ka jingkylla mut, phi wan phai. Bad da kata ka platform phi mut ban tynruh sha kane ka jingshakri Blei, ban ïeng da kata ka popularity jong phi. Phin ïohi U Blei ïa kata un ym shah da lei lei ruh. Un ym shah. Apostol Paul dei u briew ba don kulai, u shong ha kulai. Bad phi ïohi ka jing, ba haba u leit da u kulai, u shong ha kulai, ka pynpaw ïa ka jingsarong jong ka jinglah jong u. Phi ïohi U Blei u khlem ktah ïa u da ka jingïeit, u khlem ktah ïa u da ka ïeit. U ai da ka bor Blei jong u pynhap ïa u na u kulai. Ban hap na u kulai ka dei kaba donkam, ngan ïathuh ïa phi. Uno uno u briew ba mut ban wan sha U Blei u hap ban hap na u kulai. Ki kulai, ngan ïathuh ïa phi, bad ki bor kulai, ngan ïathuh ïa phi, ki dei kiba U Blei um sngewtynnat. Kane ka dei ka bor briew, kane ka dei ka jingsngewlah briew. Haduh mynta don shibun bah ki briew kiba fail ha kane ka liang. Phi ïohi kata ba u Apostol Paul u shong da u kulai, bad ba U Jisu u shong da ka kada. Bad phi i kam don jingïadei bad U Blei. Na kata ka daw shuwa ba U Blei un pyndonkam, u pynhap ïa u na u kulai. Bad u khlem shong kulai shuh ynda la dep nangne. Phi ïohi u Apostol Paul u hap ban ïalam da ki briew, ban ïalam ïa u ha kato ka ïing kaba u shong, u hap ban duwai, bad u khlem shong kulai shuh. Kane ka dei kaba U Blei u buh kaei kaei kaba thymmai ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngi dei ban sngewthuh ha kane ka por ba U Blei um sngewtynnat ïa kaba phin wan sha U Blei, phin shong da u kulai. Haba nga ong ba um sngewtynnat ban shong da u kulai, kam mut ïa une u kulai. Ka mut ba U Blei um sngewtynnat ba phi sngewkhlaiñ ha kato ka bor kaba phi don. Um sngewtynnat U Blei. Nga sngewtynnat ïa ka Salm kaba 33, ka Salm kaba 32 ka ong ïa kajuh. Phin da pule ka Salm kaba 32, u ong ka dkhot kaba 9: Wat long kum u kulai lane kum u khashor ki bym don ka jingsngewthuh, kiba ka jingriam jong ki ki dei ban long u narlakam bad u lakam ban synshar ïa ki. Lym kumta kin ym wan hajan jong me. Phi, u kulai barabor ka kren ïa ka jingbymkohnguh, ïa ka jingïaleh pyrshah. Phi, u kulai barabor, lada phi leit ha u kulai, nga tip ïa u kulai. Lehse lada nga ong kumta phin sngew lyngngoh. Naduh dang khynnah ngi ri kulai ar lai tylli ha ïing. Ngi shong kulai man la ka tlang. I papa jong ngi i don kulai, i ri khnang ban pynshong ïa ngi. Bad ngi ju shong ïa u kulai. Ngi ïeit ïa u kulai, ngi pynsum ïa u kulai, ngi ai shana ïa u kulai, ngi ai um, ngi theh um, ngi pynbiang ïa u na dong sha dong. Ngi pyndonkam ruh ïa u kulai. Ngi shong sngewtynnat ruh ïa u kulai ka por ba ngi dang khynnah. Phi lah phi mutdur ba phin da pyllait ïa u kulai sha lum, sha khlaw, sha ka jaka kaba sha kyndong baroh shi sngi. Bad lada ma ngi ki trai ngi leit shim ïa u kulai. Kawei kaba nga ïohi, kata ka dei ka experience kaba lehse bun na pdeng jong phi phin ym sngewthuh, hynrei nga tip ïa kaei kaba nga kren. Phin da leit shim ïa u kulai la jong uba u ithuh ïa ngi ba ngi dei ki trai. U dei uba long sensitive u kulai. U don ka instinct kaba khlaiñ bha. Ban da leit wad teng teng u rieh ruh. Bad ynda phi leit wad ïa u kulai, phi hap rah bad u lakam. Tyllai uto u lakam uba teh na ka shyntur bad na ka khlieh ka jong u ban pynphai ïa u. Phi tip ynda phi leit wad ïa u kulai kawei phin lap. Ba man la ka por ynda phi lap ïa u, ma ngi ki trai te kiba man la ka sngi ngi sumar ïa u, man la ka sngi ngi take care ïa u, ngi peit bha ïa u. Bad u tip ruh ba ngi dei ki trai, hynrei ynda ngi leit, un phai beit hadien. Lada phim tip ïa ka rukom phin shah kynjat. U dei uba ïaleh pyrshah trai. U sngewtynnat ïa katu ka freedom kaba u ïaid sha lum sha wah. Bad ynda wan ma ngi ki trai, wat lada u tip ba u hap ban kohnguh, hynrei haba wan u trai man la ka sngi ruh un phai beit hadien. Bad lada phim nang un kynjat. Bad dei na kata ka daw U Blei u sa ong ha kane ka kitab Salm ka lynnong kaba 32 ka dkhot ba 9 u ong, wat long kum u kulai lane kum ka khashor kaba ym don ka jingsngewthuh. Phi tip ka kulai bad ka khashor hangne ka mut ïa kito ki poni, ki dei ki kulai rit. Ka khashor dei ka kulai thma, ka kulai heh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi pule na ka Baibl, haba ka Baibl ka kren shaphang kulai, U Blei um sngewtynnat. Bad haba u Naaman u wan sha u Elisha ban ïoh ïa ka jingpynkhiah na uto u ñiang thohlieh ñiang lyngkut jong u, phi pule na ka Baibl, u wan da u kulai, bad haba u wan da u kulai, u la jan duh ïa ka kamba. U la jan duh, lada phi wan da u kulai, phin leit phai bad u kulai, phin ym ïoh kamba ha ka jingim. Bad haduh mynta don shibun bah ki briew ki bym ïoh jubab na U Blei namar ki don sah, ki shong sah hajrong jong u kulai, kim treh hiar. Lada phi mut ban ïaid bad une U Blei, U Blei um kwah ïa phi, kumba leh u Apostol Paul, phin hap hap na u kulai, phin hap ban hiar Naaman na u kulai, phi hap ban wa leit ïeng, phi hap ban hiar na u kulai, leit hi ïa wah Jordan, hiar hangto hapoh sum. Lada kumta phi shong ha u kulai, wat leit mut ba U Blei un wan burom ïa uto u kulai jong phi, em. U Blei um long kumta, nga kren kham eh ïa kata namar nga ïohi don ki briew ki bym treh hiar na u kulai. Kulai u long uba thala, ong ka Baibl, ban long ka jingïada. Lymne U Blei un ym pyllait ïano ïano ruh da ka bor ba jong. Phin ym ïoh lait, phin ym ïoh kamba da phi wan da u kulai. Ngeit kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Wan ïa, nga mut ban ong hiar na u kulai, wat haba nga ong hiar na u kulai, mut hiar na kato ka jingsngew sarong jong phi, hiar. Wat leit shaniah ha ka bor shipai, wat leit shaniah ha ka bor kulai. Wat leit shaniah, nga ïohi kane ka ktien kaba ka dei kaba khraw lada phi pule bha ha ka Baibl. Ngim shym ïohi ba U Blei u ïalam ïa ki khun Israel, ïa Moses ba u shong da u kulai. Wat la ha kato ka por nga ngeit don bun ki kulai kiba u Pharaoh u pyndonkam. Hynrei ba U Blei u ïalam ïa ki khun Israel pynïaid da ka kjat. Lehse kata ka dei ka khubor kaba khraw bha na ka Baibl. Phin ïohi U Blei um sngewtynnat ïa ki kulai. Kulai barabor u kren shaphang ka jingsarong, ka jingsngewlah lade. I khan, da i long leh sarong bha. U Blei kata um lah da phi shakri U Blei. Don ki briew ba wan sah bad u kulai ba ki kwah ban pawnam ha ka kam jong U Blei, U Blei un hap ban hap ïa phi na u kulai. Ba un hap ban pynïaid ïa phi da ka kjat. Ba phin sngewthuh kumno ban sngewrit ha khmat jong U Blei. Lada phim hiar na u kulai jong ka jingsarong, phi shaniah ha ka bor shipai, phin ym ïoh kamba na U Blei. Bad U Blei u ong ïa u Naaman, ngam 7 sien. Bad kane ka jingngam kaba lai jong u ka dei ka jingsarong ha ka bor shipai kaba u don. Nga ngeit nga la kren katta, phi la sngewthuh bad ngan pyni ïa phi sa ïa kaba saw. U Naaman, phin da pule na ka Baibl, ngin ïa ïaid suki bha, nga da sngewtynnat ba nga kren ïa kane. Namar nga tip ba kane ka dei kaba ktah ïa ka jingim jong phi. Phi kwah ban ïoh kamba na U Blei, wat leit wan bad ki kulai, ngan ong biang sa shisien. Wan da ka kjat kaba kren shaphang ka jingsngewrit, ba phi wan kumba phi long ha khmat jong U Blei. Bad ka Baibl ka ong kumne, sngap ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab kaba 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 5, na ka dkhot kaba To ngan pule biang na ka dkhot kaba 9 ter ter. Namar ka don kawei ka jinglong hangne kaba u Naaman u don, kaba u la dei ban duh noh artat. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u sngewthuh ïa kiei kiei baroh. Peit, ngan pule na ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 9, ka ong: Kumta u Naaman u la wan lem bad ki kulai bad ki kali jong u ruh, bad u la ïeng ha ka jingkhang ka ïing u Elisha. U Elisha te u la phah nonglam ktien, u da ong, khie leit sum ha Jordan hynñiew sien, ka doh jong me kan wan biang ha me bad men long khuid. Hynrei u Naaman u la bitar bad u la leit noh, u la ong ruh, ha khmih, nga la mut shisha un wan mih sha nga, un ïeng, un khot ïa ka kyrteng U Trai U Blei jong u, un kaweh ïa la ka kti halor kata ka jaka, bad un pynkhiah ïa uta uba pang ñiangthohlieh. Kata ka dei ka jingmut ka jong u Naaman. Ba wan da u kulai, bad u pyrkhat ba une u Elisha un wan, un nguh ïa u, bad nangta de un buh kti ha kata ka jaka kaba mong, bad un sa pynkhiah, ba u sa siew pisa ïa u. Kata ka dei ka jingmut ka jong u Naaman. Phi, ka jingmut jong U Blei, ka jingmut jong ngi kam ïadei. U Blei u khlem shah ïa u Naaman ba un mih, nga la pyni ïa phi katu ka voice message kaba la dep, hynrei hangne phi ïohi, ynda u ïohi ba u Naaman tang wan mih ruh um wan, u phah pynban da u shakri jong u, bad u phah ruh ban leit sum sha Jordan. Ka ktah lut ïa ka image jong u. Ka ktah lut ïa kata ka reputation kaba u don, kata ka burom briew kaba u don. Ka ktah lut ïa kata ka jingsngew halor ka jingsngew, ka jingpawnam ka jong u baroh. Bad phi ïohi kawei kaba nga pule nangne ka dei, sngap, ngan pule biang na ka dkhot ba 11, ka ong: Hynrei u Naaman u la bitar. Ngan shong kham slem hangne, nga ngeit tang kane ngan kren mynta ka sngi. Hynrei u Naaman u la bitar. Kane ka dei ka jinglong kaba saw kaba u Naaman u don, kaba lada um treh ban ngam jyllop ha kane ka jinglong, lada um treh ban pynngam jyllop, nga mut ban ong kumta, lada um treh ban pynngam pynduh jait ïa kane ka jinglong, un ym ïohi ïa ka burom jong U Blei ha ka jingim. Bad kata ka dei ka jingbitar shla kaba u don. Nga lah ban ong ka jingbitar shla ne ka jingkhih bitar ka dei kawei na ki jinglong kiba ngi rah lang ha ka jingim hadien ba ngi shakri ïa U Blei. Bad phin lap don ki briew wat kiba la ïeng na jrong, kiba la long kita ki briew kiba khraw, kiba U Blei u la pynsleh ïa ki. Hynrei kane ka jingbitar ka dang don lang ha ka jingim. Bad haba kane ka jingbitar ka ïoh synshar ïa ka jingim jong u briew, u duh shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim. Bad dei na kata ka daw u Naaman u la dei ban duh ïa ka jingkyrkhu namar ka jingbitar ka jong u. Bad une u Naaman hangne u da bitar shla, ka da wan ka jingkhih bitar, ka da kiew haduh khlieh, ngan nud ban ong. Bad u da mut ban pynhiar kput. Namar ka jingbitar ka wanrah ïa ka jingleh kiba bakla ha ka jingim. Nga don shibun ki dkhot Baibl halor jong kane. Bad ngan kren ïa kane ka jingbitar. Namar kane ka jingbitar nga lap ba wat ha ka jingim jong nga hadien ba nga aiti da ki bun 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 snem, ka shitom haduh katta katta ban jop ïa ka. Bad nga kwah ba ngan kren namar nga tip kane ka dei kaba trei ha ka jingim jong ki briew baroh. Ka dei ka kynja jinglong kaba nga lyngngoh balei ba ka shong sah ha ka jingim jong u briew bad ba u briew u mo, nga shu kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Sngap ba ngan ong ïa phi, lada phim ju bitar phi bakla ha ka jingim, ym don u briew bym bitar. Baroh, lada phim bitar phim long normal ruh, ngan ïathuh ïa phi. Namar ha ka jingim jong u briew u don ka emotion kaba U Blei u la buh. Bad hapoh ka emotion ka don kane ka jingsngew baroh bad ka wan ka jingbitar. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, lada phi don ka jingbitar phi long normal, ka dei ka jinglong. Hynrei kaba sniew ka dei kane ka jingbitar shla, ka jingkhih bitar ka don jingïadei sa bad ka bor jingdum, bad ka ktah ïa ka jinglong doh jong ngi, bad ka pynthut lut ïa kaei kaei kaba ngi dei ban ïoh na U Blei. Bad dei na kata ka daw ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Tang ngin ïa pule kane khyndiat na ka ktien ka jong U Trai, bad nga, kumba nga la ong lypa ïa phi ba ngan pyni shibun ïa kane, namar nga sngew lyngngoh ruh, lehse kata phin sngap ïa nga. Nga sngew phylla ruh. Nga khlem lah ban quote lut hangne, hynrei nga da phylla ruh ba haba nga peit ïa ka Baibl, ba U Blei u kren bun bha ïa ka jingbitar ha ka ktien ka jong U Blei. Imat u ïohi ka jinglong briew jong ngi. Lada ngan shu pule Baibl ïa phi mynta ka sngi ruh, don shibun bah kaba ïadei bad ka jingbitar. Te ngan pyrshang ruh ban pule na ka Baibl ba phin dup ïoh jingshai. Te ngin ïa pule nyngkong eh na ka ktien ka jong U Blei, na ka jingthoh ka jong u Apostol Paul, kaba u ong na ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 26. Peit u ong kine ki ktien, to bitar hynrei wat leh pop. To wat ai ba ka sngi kan sep noh ha ka jingkhih bitar jong phi. Phi, ka jingbitar ka don ha u briew. Na kata ka daw u Apostol Paul u sngewthuh ïa kane, u ong bitar, bitar. Namar ba u tip mo, u ruh bitar, baroh bitar, wat u Jisu ruh bitar haba u leit hapoh ka temple, haba u ïohi kito kiba ïakhaïi, ki ïapynspah ïa kito, u bitar, u shim da u jingteh, u thaw kum u dieng sympat bad u khyllie lut ïa kito kiba ïadei baroh. Kato ka dei ka jingbitar. Ka jingbitar kaba um lah shah ïa kaei kaei kaba ym dei. Phi, u ong hangne u Apostol Paul u ong, phi dei ban bitar. Ha kiwei ki kyntien u ong bitar. Haba u ong bitar hangne ka mut u tip ba ngi dei ki briew, ngi don jingbitar. Lada phim bitar phim long normal, kumba nga ong mynne. Ka don te ka jingbitar. Tang ba u ong kumne, u ong bitar tang ba wat leh pop. Phi, kata ka dei ka ktien kaba nga lah ban ong ka dei kaba khraw bha ha ka jingïadei bad ka dei ka jingbitar. Lada phi lah ban bitar bad ban ym leh pop, kam lei lei. Hynrei phin lap barabor, ynda haba ka jingbitar phim lah control, kan ïalam beit ïa phi sha ka pop. Na kata ka daw lada phi pule ïa kane ka shithi ka jong ki Ephesus ka lynnong kaba 4, u ong ne, to bitar hynrei wat leh pop, wat ai ba ka sngi kan sep noh ka jingkhih bitar jong phi. Ka mut wat bitar baroh shi sngi, ba ka jingbitar ka wan khlem tip, khlem poi pyrkhat, ka wan la ka wan kumto, ki don ki jingjia kynsan shu mih ka jingbitar, bad hadien pat phi babe, phi dei phin pan map noh kato ka por ba phi bakla bakla tang hadien shi kynta ar kynta, pynbeit noh, klet noh. Namar lada phi buh sah ïa kato ka wan rung ka jingmut bad ka dohnud jong phi, kan pynsniew bad kan kylla long ka pop ïa phi, bad phin ïohi phin sah kham jngai na ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, phin ym ïakynduh ïa U Blei lada phi shong sah ha ka jingbitar ka jingim. To, ngan pyni ïa phi, don ki briew kiba ka jingbitar jong ki ka pynleh pop ïa ki. Don ki kpa kiba ka jingbitar kim lah control, ki shoh ïa ki khun haduh ban da poi ka por kaba ki khun ki da wan, ka da ktah lut ïa ka jingsngew jong ki, ka da pawdak lut ka met ka kti ka kjat. Nangta ki bom ïa ki khun, nangta ki shoh. Kato baroh ka mih na kaei? Kato ka jingbitar shla kaba mih na ka jingim jong ki ka dei ba ka don ka jingbitar kaba sniew palat, ka dei kaba shong tynrai na ka pop. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi dei ban sngewthuh, wat shoh ïa ki khun, phi thmu ban pynïap ïa ki. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phim lah ban synshar, nai shoh ïa ki khun. Namar lada phi shoh da ka jingbitar, ngan ïathuh ïa phi, phi poi sha ka jaka kaba phi leh bakla. Kan poi ka por ki khun jong phi kan don sah ka jingmong, ka dohnud, kin kynmaw sah ïa ka shirta ha ka jingim. Kan ym wanrah ïa ka jingkyrkhu. Phi pule na ka Baibl, phi ïohi ine ba u Apostol Paul u ong kumno, u ong kumne, u ong ha ka dkhot ba 29, nga jom khyndiat namar ba kane ka don jingïadei bad ka jingbitar, u ong kumne, wat ai ba kano kano ka ktien sih kan mih na ka shyntur jong phi, hynrei tang kaba bit ïa kaban tei, kaba donkam, bad ba kan ai ka jingai ïa kiba ïohsngew. Phi shait sngew, shait tip ne em ïa kane? Ban da phi bitar, ki jinglong barim jong phi ki mih lut, bad phi kren ïa ki ktien ki bym dei ban kren. Ka ktien sih ktien sang ka mih biang na ka shyntur jong ki briew kiba wat lada ki la aiti, ynda ba kim lah control ïa ka jingbitar, ka pynleh pop ïa ki da kaba ki kren ïa ki ktien sih ktien sang. Phi, u Apostol Paul u thoh ïa kane, u sngewthuh ïa kane. Peit u ong sa kawei ka ktien, u ong, wat pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid U Blei da uba la shon shap ïa phi haduh ka sngi ka jingsiewspah. Namar ynda ba ngi bitar bad ngi khlem lah control, ka mih ka ktien sih na ka shyntur, ngi kum leh pop, ka pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad haba ka pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, phi duh shibun ka jingkyrkhu. U Naaman u hap ban pynngam jyllop ïa kane ka jinglong. U la dei ban duh ïa ka jingkyrkhu. U Blei un ym treh ban compromise ïa kata. Phin hap leit sha Jordan jong ka jingsngewrit. Bad phi ïohi nangne ba ka Baibl ka ong, bret noh, phi pule dkhot ba 31 ka ong, bret noh na phi ïa ka jingkthang baroh, bad ka jingkhih bitar, bad ka jingbitar, bad ka jingkawkaw, bad ka jingkren beiñ, lem bad ka jingpynsniew baroh. To phin long ruh kiba leh sbun paralok, kiba jemnud, kiba ïamap paralok, kumba U Blei ruh ha U Khrist Jisu u la map ïa phi. Phi, nga la ong lypa ïa phi, ngan shong ha kane ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingbitar ka jong u briew. Namar ka jingbitar ka dei kaba sniew palat ha ka jingim. Ka pynthut lut, ka pynduh lut, ka pynkulmar lut, ngan buh da ka ktien kaba ong, ka pynspoil lut ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim ka jong phi. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi ïa kane ka jingbitar. Phi tip ka jingbitar ka mih nangno? Ka jingbitar ka mih na ka jingsarong. Da phi ngeit ne phim ngeit ïa nga, kata ka dei ïit bha. Lada u briew bitar, shu bitar lut ïa baroh, leit shano shano um lah shah, u bitar, ngan ïathuh ïa phi ka mih na ka jingsarong. Da ïit bha ïa kata, phin sa lap ba ka jingbitar kam mih na ka jingsngewrit, kam mih na ka jinglong babha, ka jingbitar ka mih na ka jingsarong. U briew ynda u sarong ka mih ka jingbitar. Nga la ïit bha ïa lade namar mynshuwa ngam ju lah shah, nga bitar ngam lah shah, ka mih na ka jingsarong. Bad nga tip ba lada phi dei ban khiah, phi hap ban khiah ruh ka jingsarong. To ngin sa peit ïa kata, hynrei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ka jingbitar ka mih na ka jingsarong, ka mih na ka ha nga ma nga, ka mih na ka ma lade. Kane ka ego jong u briew, self, ka ma nga, ka ha nga, kata mo, kata ka jing ba tang ma nga. Bad lada ktah ïa kata ka ma nga, ka mih ka jingbitar. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, ba phi dei ban sngewthuh ïa kane ka ktien, ba ka jingbitar ka dei kaba sniew palat ha ka jingim. Peit, ngan pule ïa phi na ka Baibl. Balei nga shim ïa kane ban kren kham bun na ka jingïadei bad kane? Namar nga ïohi na ka Baibl, nga da sngewphylla ruh ba haba nga pule ïa ka jingbitar na ka Baibl, nga ïohi ba ka don bun palat, kat haduh ba ngam sngew lah shuh ba ngan pyrkhat ba haduh katne nga kum pyrkhat ruh ha ka dohnud jong nga, nga ong, Trai, lada katne katne me thoh tang ha ka jingïadei bad ka jingbitar. Peit, ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Ha ka Salm kaba 37, ka dkhot kaba 8. Kane ka dei ka Salm ka jong u David, u ong kine ki ktien: To wai noh na ka jingbitar, lane sangeh noh ban bitar, keiñ noh ban bitar. Bad ïehnoh noh ïa ka jingot shla. Wat pynkhuslai lade, ka lam tang sha kaba leh sniew. Phin lap ynda phi bitar, ka ïalam ïa phi beit ba phin leh ïa kaba sniew. Haba ong wai noh, ka mut leave, ïehnoh, ïehnoh ïa ka jingbitar. Phi, nga kwah ngan pyni ïa phi, ka jingbitar ka dei ka jinglong barim kaba don ha ka doh, jinglong doh jong ngi. Ka jingbitar ka mih nangta. Ka rung ka jingsarong, ka jinglong doh, ka ha nga, ka ma nga, ka mo, kato ka ego ka jong ngi, ka mih nangta. Teng teng phi klet ïa lade phi dei kiei, namar ba ka wanrah lang ïa kato ka jinglong barim bad ka pynthut lut ïa ka jingïaid lynti jong phi shakhmat. To ngan pyni ïa phi kum ka nuksa na ka Baibl. Namar kane ka dei ka subject kaba donkam bha, kaba wat ki nongïalam ki fail hangne. Peit, ngan pule ïa phi na ka Baibl. Sa ngan da pule kane, phin sngewtynnat. Da phi pule na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 12. Ka kren ïa u Moses. Sngap ba, ka kren ïa u Moses. Da phi pule, map ïa nga, ym dei Exodus lynnong ba 12, ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 12. Da phi pule kane ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 12, peit, ka Baibl ka ong kumne: Ka Miriam bad u Aaron ruh ki la ïakren khñium pyrshah ïa u Moses namar kata ka kynthei kaba na ka ri Ethiopia ïa kaba u la shongkurim. Naba u la shongkurim bad ka nong Ethiopia. Bad ki la ong, shisha u la kren U Trai tang da u Moses, um shym la kren da ngi ruh de? U Trai u la ïohsngew ïa kata, mark bha ïa kata. U Blei u ïohsngew lada phi kren khñium ïa ki nongïalam. Sngap, ngan pule, u ong kumne: Hynrei uta u briew, u Moses, ka mut u Moses hangne, u long uba jemnud tam na ki briew baroh kiba ha khmat ka pyrthei. Nga ïa kane ka ktien ngam lah ban sngewthuh. Ngam sngew lah pdiang ruh. Ba ka Baibl ka ai kat kane ka certificate ïa une u briew, u Moses. Ba ka ong, hynrei uta u briew, u Moses, u la long uba jemnud tam na ki briew baroh kiba ha khmat ka pyrthei. Briew ba jemnud, ba sngewrit tam. Phi i, ngam lah ban mutdur ba une u briew uba don kat kane ka jinglong kaba bha, ka jingjemnud, u dei briew ba jemnud tam. Khñium ki para jong u, khñium hynmen jong u, khñium ka ïing ka sem. Namar ba u leit shong ïa kane ka briew ba dei na Ethiopia, ka mut u ïoh da ka dohïong, mo, da kane ka, da ki black. Imat kine shipara ki sngewrem, u ïoh da kaba ïong. Dei na kata ka daw ki ïa khñium, ki ong, une u ong ba U Blei u kren ïa u, kren ïa u, imat to u kren tang da u, u lah ban shim briew katba u mon. Ngi ïa ngi ruh um kren. Phi, ki ïa bishni namar balei? Ki sngewrem ba une u Moses u dei u briew ba don bor, ba don burom, u leit shongkha pat ïa kaba ïong. Ki khñium ïa u Moses, U Blei u ïohsngew ïa kata. Bad phi lah ban mutdur ba une u briew u khlem ong ei ei, u sngap. Ka wan ka jingbishar na U Blei ïa ka Miriam, ka da duh ba ka mihñiang thohlieh baroh shi rynïeng. Bad naduh ba U Blei u ong ïa Moses, duwai, shu bynthiew ïa ka, u bynthiew ba ka khiah. Phi i ka jingkhñium pyrshah ïa ki nongïalam, U Blei u phah bynthiew. Teng teng ngi ngim tieng ïa kata. Ngi kren beit. Kren pyrshah beit. Kren ïa ki briew ba la don jingpynsleh, phi kren ka jait pa ka jait. Wat shu kren kulmar. Namar kam long. Phi i u Moses hangne u dei u briew ba jemnud tam. U Blei u bishar na ka bynta jong u. Hynrei phi lap na ka Baibl. Kane ka dei kaba nga shait sngewlyngngoh ïa une u briew. U dei u briew ba jemnud tam na ki briew baroh ha khmat ka pyrthei, ha ka pyrthei sngewne. Hynrei lada phi pule pat ïa ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 20, phi lap hangne ba ki khun Israel ki khñium da ki million, da ki lak ïa u Moses. Namar bym don um. Bad ynda bym don um, u paidbah u ïaleh pyrshah ba ki mut ban thung noh da kiwei ruh ki nongïalam. Bad ki da ong ruh ïa ki, ngi la ngiah ïa kane, ïa kaba me ïalam ïa ngi, ka mo ka, balei me ïalam artet ïa ngi na kane ka jaka khlem symbai, khlem soh dymbur, khlem soh waiñ, khlem soh pong. Ka um ban dih ruh ym don. Ki la khñium bad ki dei khñium haduh ba u Moses bad u Aaron ki leit noh na khmat u paidlang ba ki rung ha ka jingïaseng, ka tabernacle, ka jingïaseng, ki hap dem la ka khmat. Ka burom U Trai ka la paw ïa ki. U Trai ruh u la kren ïa u Moses, da ong, shim ïa uta u dieng duh, lum lang ruh ïa uta u paidlang na ma me bad u Aaron para jong me, kren ruh ïa uta u mawsiang ha khmat jong ki, te un ai noh ïa ka um jong u bad to pynmih noh ma me ruh ha ki ïa ka um na uta u mawsiang, kumta men ai dih ïa uta u paidlang bad ka jingri jong ki. Te u Moses u la shim ïa uta u dieng duh na khmat U Trai kumba u la lah hukum ïa u. Peit kaei kaba jia hangne. U Moses te bad u Aaron ki la ïalum lang ïa uta u paidlang ha khmat uta u mawsiang, u la ong ïa ki, sngap mynta phi ki nongïaleh pyrshah, ka long ne em ban pynmih um na phi na une u mawsiang? U ïeng na jrong jong u mawsiang, u la bitar te u pyrta, u ong, sngap mynta phi ki nongïaleh pyrshah. Hato ka long ne em ban pynmih um ïa phi na une u mawsiang? U Moses u la rah ïa ka kti bad uta u dieng duh, u la shoh arsien ïa uta u mawsiang. Bad ka la mih noh shibun ka um, te uta u paidlang u la dih bad ka jingri jong ki dih. Hynrei U Trai u la kren ïa u Moses bad u Aaron, u ong, namar ba phim shym la ngeit ïa nga, ïa kaban pyndon burom ïa nga ha khmat ki khun Israel, namar kata keiñ phin ym ïoh ïalam ïa une u paidlang sha kata ka ri kaba nga la ai ïa ki. Kane ka long ka um Meriba, naba ki khun Israel ki la ïaleh ïa U Trai bad la pyndon burom ïa u ha ki. Phi i, kane ka dei ka daw kaba long serious lane kaba khraw tam, kaba pynduh leit ri Kanaan ïa u Moses bad ïa u Aaron. Kaei kaba pynduh ïa u ban leit sha Kanaan? Ka dei ka jingbitar shla na une u briew ba jemnud tam ha khmat jong ka pyrthei. Ynda haba ki khun Israel ki khñium da ki lak ba ki pan um na u, U Blei u ong, ïeng lang mawsiang, rah ïa u dieng duh. Hynrei u Moses da ka jingbitar u bom arsien ïa u dieng duh halor jong u mawsiang. Ka um ka mih, ka kamba ka jia. Hynrei U Blei u sngewsih. Bad ka don ka jingbitar ka jong U Blei pyrshah ïa u Moses bad ïa u Aaron. Ki duh artat ban leit sha ri Kanaan. Phi, kaei ka daw ba u Moses u duh leit? Ka daw ka dei ba u shoh arsien ïa une u mawsiang da u dieng duh. Phi, uei une u mawsiang? Mawsiang u dei Jisu Khrist. Kane ka dei ka dur ba na u Jisu u lah ban ai ka jingpynjah sliang ïa ki briew baroh kiba wan sha u. Une u dei u mawsiang, mawsiang ka Baibl ka thew ïa u Jisu Khrist. Bad haba U Blei u ong ïa u Moses, shoh ïa une u mawsiang, tang shisien u Moses da ka jingbitar u bom arsien bad ka fail ka plan jong U Blei. Namar U Blei um kwah ïa u Jisu ba un shah shoh arsien laisien lane un shah pynïap arsien laisien. U Jisu u ïap tang shisien bad hadien nangta ngan ïathuh ïa phi ka la biang. Ym dei ban shoh ban pynïap ïa u arsien. Hangne phi lap ba U Blei um sngewtynnat ïa u Moses namar u pynfail ïa ka plan. Balei u shoh arsien ïa u mawsiang? Ka daw ka dei ka jingbitar ïa ki khun Israel. Phi, ka jingbitar ka pynduh lut ïa kiei kiei baroh. Phi duh wat ïa ka ri Kanaan. Ka lah ban pynduh bneng ïa ngi ruh. Nga lap ïa kane na ka Baibl ba lada phi bitar ka, phi lah ban duh bneng ruh. Lada phim duh, lada phim pynjah, phi lah ban duh bneng. Nga lap ïa kata na ka Baibl. Nga ïohi ba ka dei shisha. Kam dei kaba u Jisu U Blei u shu leh hangne ban shu pynduh Kanaan ïa u Moses tang namar ba u bitar. Hynrei nga lap ba ka jingbitar ka pynduh bneng shisha. Peit ngan pule ïa phi kaei ba u Jisu u kren. U kren ha ka lynnong kaba 5 jong Mathaios, u ong ka dkhot kaba 22, peit u ong kumno. U ong, hynrei nga ong ha phi ba uno uno ruh uba da sngew bitar ïa u paralok jong u khlem nia, kan dei ïa u ban hap ha ka jingbishar. Uno uno ruh uba dei ban khot ïa u paralok jong u Raka. Phi tip kane ka ktien Raka ka mut aïu? Kane ka ktien Raka hangne ka ktien English, ngan shu ong beit da kaba shai plain, ka mut me, ka ktien kaba sniew u ong. Kane hangne u ong, lada me khot ïa u paralok jong u paralok jong me idiot, kaba mut me dei uba, mo, me long, kren ka ktien kaba sniew, kaba phi kren sniew ïa u paralok, phi sin ïa u paralok jong phi. Namar ka jingbitar. U ong phin hap ha ka jingbishar. Bad u ong kumno, u ong ka dei u ban hap ha ka jingbishar ba uno uno ruh dei u ban khot ïa u paralok mutlop runar, kan dei u ban hap ha ka dujok ding. Ka mut uba khot, uba ong ïa ki briew, me uba khleh bieit, me u bieit, lada phi ong kumta ïa ki briew da ka jingbitar, ka Baibl ka ong ka dei phin hap ha ka dujok ding ne. Na kata ka daw ka jingbitar ka lah ban ïalam dujok ïa u briew. Nga kwah ha kane ka por ba, balei nga kren bun ïa kane, namar ynda nga pule ka Baibl nga lap ba ka jingbitar ka dei kaba ka Baibl ka kren bun palat, ma i mat dei kane kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin jop ha ka jingim. Namar kane ka jingbitar ka mih, ka dei ka soh jong ka jinglong doh, u soh jong ka jinglong barim, u soh jong ka pop uba mih ha ka jingim haba ngi bitar. Bad dei na kata ka daw, lada phi pule nangne na ka kitab Proverb, to ngin ïa pule ïa kane na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 14. Nga sngewtynnat ïa kane ka kitab Proverb ka lynnong kaba 14. To ngin ïa pule khyndiat ïa kane ka dkhot kaba 17. U ong kumno ha kane ka kitab Proverb lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 17. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, sngap ngan pule, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 17 ka ong, uta uba bitar shen un leh bieit, bad ïa u briew ba sniew ki jingpyrkhat la isih. Lada phi bitar hi, phin leh bakla, phin leh bieit. Phi pule na ka kitab Proverb, lehse nga sngew lyngngoh ïa kane ba nga ïohi shisha shibun. Ha ka kitab Proverb ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 22. U ong kumne, u briew uba bitar u pynkynroi ïa ka jingïaleh, bad u briew uba shla u kynrei ka jingpalat. Ka mut ïa kane, ka mut u briew uba bitar u nang pynmih shuh shuh ïa ka jingïania, ïa ka jingma, ïa ka jingïaleh, bad ka nang kulmar kulmar. Bad u briew uba bitar shla u bun, u kynrei, haba ong u bun, ka mut u bun ka jingbakla, ka jingpalat ha ka jingim. Phin babe ynda phi ïaid ha ka shah ïalam ha ka jingbitar. Phin babe beit. Nga lei nga shah ïohi don ki ïing ba pait kai ka TV, pait kai ka tiar ka tar, ka miej, ka shuki, ka ïit, ka shu shot kai ka tiar ka tar, tang namar ba phi bitar. Hadien phi sa babe, balei nga kum pynpait kumto. Phi, ka jingbitar ka pynmih ïa kiei kiei kiba palat ha ka jingim. Bad lehse ngan shu pyni phi shuh shuh ïa ki dkhot Baibl na kane ka ktien ka jong U Blei. Da phi pule na ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 9. Phi tip ha kane ka ktien ka jong U Blei, kane la thoh da u Solomon, u ong kumne, u ong ha ka dkhot kaba 9. Sngap ba lynnong ba 7, nga sngew lehraiñ ïa kane, ba u ong kumne. Wat long uba shait bitar ha ka mynsiem jong me, namar ka jingbitar ka shong sah ha ka shadem jong kiba bieit, lane ha ka dohnud jong kiba bieit. U briew uba bitar u dei uba bieit. Wat la ong ba u stad, wat la ong ba u dei u briew uba sngewthuh, em. Uba bitar hi, ka Baibl ka ong, wat long uba shait bitar ha ka mynsiem jong me, namar ka jingbitar ka shong sah ha ka shadem lane ha ka dohnud jong kiba bieit. Nga sngewtynnat palat ïa kata ka ktien. U da maham ruh ïa ki briew. U da ong kumne ha ka kitab Proverb lynnong kaba 22. Peit ngan pule shuh shuh ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Ha ka kitab Proverb lynnong kaba 22 na ka dkhot kaba 24. Lada phin pule u ong, wat pynlong ka jingïalok bad u briew uba shait bitar, bad wat ju leit bad u briew uba khong khong. Wat ju ïaid paralok bad u briew uba shu bitar beit. Uba khong khong, phi sngewthuh, uba khong khong, ba thut shen. Ba tang shu bakla, u kren khor, u dom, um lah sha. Wat ju ïaid paralok bad uta u briew. U ong kumno, wat pynlong ka jingïalok, lane wat ïa pynlong paralok bad u briew uba shait bitar, bad wat ju leit bad ki briew kiba khong khong. Te phi sngewthuh ne em kata ka ktien khong khong? Khong khong ka mut ba tang shu bakla u la saw ka khmut. Tang shu bakla, um tip shuh kaei kaei u la dom. Ba ju ïaid bad uta u briew, ong ka kitab Proverb, kane ka dei ka ktien jong ka jingstad, wat leit leit bad uta u briew. Ba ngan pyni shuh shuh ïa phi na ka Baibl, shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren namar ka por ka la dei ba ngan pynkut, namar nga kren kumba 40 minit tam. Nga kwah ngan pyni ïa phi khatduh eh na ka shithi ka jong u Jakob. Te ngin ïa pule ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, peit u ong kumne ha ka dkhot kaba, katno, te ngin ïa pule na ka dkhot kaba 19 bad ka dkhot kaba 20, u ong kumne. Namar kata ko para bangeit ba ïeit jong nga, ai ba u briew baroh u long uba kloi ban ïohsngew, uba tud ïa ka ban kren, bad uba tud kein ïa ka ban bitar. Ngan ong kumne, uba suki ïa ka ban kren, bad uba pynsuki ïa ka ban bitar. U bym kloi ban bitar. Peit u sa ong ha ka dkhot ba 20, da bat ba ïa ka ktien u ong, namar ka jingbitar u briew kam ju pynlong ïa ka hok U Blei. Da lei lei ruh phin ym poi sha ka hok ka jong U Blei. Ka jingbitar jong u briew kam ju pynlong ka hok jong U Blei. Da ka jingbitar u Moses u duh leit sha ri Kanaan. Da ka jingbitar ka pynleh bieit ïa phi. Bad u Naaman u la dei ban duh ïa ka kam ba ha ka jingim. Namar haba u ïohi ba u Elisha u phah da u Gehazi u shakri, ka wan ka jingbitar bad u phai noh ban leit phai. Sha ngan ong ïa phi, lada phim pynngam jyllop ïa ka jingbitar, phin duh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong phi. Nga ngeit kane ka long ka jingkyrkhu ïa phi. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ha kane ka por nga wanrah ïa kane ka jinghikai da kaba nga ngeit kein Trai, ba kum ki briew kiba shakri me ngi lah ban pynngam jyllop ïa kine ki jinglong, ïa ka kyrdan pyrthei, ïa ka spah ka phew, ïa ka jingsarong ha ka bor shipai, bad ïa kane ka jingbitar shla bad ka jingkhih bitar. Trai, A Blei, kumba me phah ïa u Naaman ba un ngam haduh hynñiew sien, me ïohi ka jinglong jong u ba u dei ban pynngam jyllop. Trai, nga duwai ba ma ngi ruh kiba shakri ïa me, pynngam jyllop ïa ngi kein Trai, A Blei, kine ki jinglong baroh ha ka jingïeit jong me, ha ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ai ngin ngam jyllop kein Trai kine ki jinglong, ngin pynngam pynduh jait ha ka ktien ka jong me. Ha U Mynsiem Bakhuid, ba ngin mih ki briew kiba biang, kiba janai, kiba lah ban long ka jingkyrkhu sha ki briew. Nga da ngeit kein Trai ba kane ka jinghikai ka long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.